Kubor nakaslem jong unongsan hima. Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association Hanegasngi kalapanlong yak jingpen keburam ya kikun jo kinong syong di madan kibala pendep ya ka SSLC HSSLC bat kategori hagani ke jingpen keburam kidon hadu saphuingut kikun samla kibala pas hagi exam baper bat napreng kini ki saphuingut kidon chipongut ki khna kibawan shakmat ha ke jingpule jongki nakaliang kaseng kala kitbok kirweng yaki bakin la banang kiu syakmat hagi jing pule jongki kaseng kala ai kublai kerpangru yaki saungut ki kena samla ki badai ki nong hikai ki basim tuition na ka benta kini ki kena habakran hagani kasngi ka kong Angela rangat kala ong ba ka jing ai yakani ka khusnam kalong kum kadak jong ka jingsa jingkan mau bat na kaliang kaseng kala airu ya ka song pisa na ka benta jongki bakin la ban siu ya ka bai school ni kano ka baki kena ki kwa na ka benta ka jing pule jongki Shushu na kaleng kaseng kandang syong perkhat kumno ban ai jing kersyan ya kini ki kena ha ki jing pule jongki bat kakerparu iki pajba ki badon kamon ban ai jingrap kila beno senyang lang na ka benta ban kersyan ya kini ki kena pule bakinang la ban kiu saprang ha ki jing pule jongki ni smokeman sikatay ban don baki kena samla ki kon ki jongki nonggi badan bat ni kwa ban ai burom yaki ki bala pas ka class 10 class 12 ki don ki bala dep ya ka graduation bat no kaliang jongka seng ki nonggi madan ki penlong ni ka program ban kitbok kit ruang yaki ban ai kublai yaki bat sau ku wengot ki kena ki kon jongi wat lada mencim snem ki shem jige hadu kata-kata na merkadan ka klam samlong ke kelas hendrei kakajing persang jongki ya clear ya ke exam ki don katukat ni naki si pomot naki lele ki de le bra do buhay de muni Celestine marak baki way ki bayo letters habon ki subject science math but ni slow flow hadu kata-kata ba dalong sakat dalong group ki akun baki ayo head yung tau so dong ka jinjak but ni kwa ruban ai kublay ya sangut na samla iba menshim snem kiarap ya kane kaseng to ginong di madan kung ginong hikay kapor bala unlock ka November December January niya long ki class ha unta asun ha hall ba ay move ha ka dorbar ni pa ay kublay ru ya ka dorbar nong unta asun ka ba ay ni ban pendon kami ka jaka ha ka ba ikon demi kila banyawan ba kini kisaw mo kinong hikay ki yo ban ai jing hikay ki kat bala ha itu i samoy ru ibala lingkot wa ki examen bat nakini kisaw mo kinong hikay ngan yato iti armon naki ki kon ti kinong di madan hi iba menta kila adap le ka MCom ki bala adap le ka post graduation in English ki hikay yakini ki art subject but ni don sa armot pa de iway iba pass na ka Indian Institute of Mathematical Sciences na Chennai ti ibala nang kamu i bat iparalog kami diban bat ijo kia hikay ya ka math bat ka science bat kia le lang kia hikay lang bat class 10 bat class 12 bat mismo kumen ba ikon jong kinong di madan wat ladaki kmi ikpa mencim senam kira syam jing hadu kata-kata tamban yo ya ka bai bam bai di reti kersan ki kon ki long kon ki ba tips ni ki ba shime ka kabu jongka banyo ka jingnang jing start but kani ka program tak ni ka long bayarisa banya kemen nama ka hakini ki sistem tam di klamdon banya small kemen bayarisa re habaki kon jongi ki ay ngi gani ka jing kemen ni ngi ko an ay blay ki bani kemen bakini ki tuition ba penyat na kaseng kindang beteng pauning senam ru pangin la ban plan susu ya turkam trekam no kani ka dik tuition nang ba kitu hikiban bang ya ka dinang jing start kinyo ka jing kersan ba penyat sakma
kajing ai kusnam kalong ba ni ai wi momento bakin yo bo jing kan mau mon ya kajing persang ki ba kajing jok ki but nakaseng bu kalong ka bisa bata ai ka ni ki ibarat kat bakila nang bakila ban pendam kami ka ko na benta kini ki admission fee na ako no gador ba ki kwa andre ini di jing persang ibasdang andre ni ko ba nang ni sakmat hamtam ni kitu ki bala le ha pasti kin dan tam su ka jing kersan hataliang man yo ki coaching lada ki kwa ban le ki NEET exam na kini kitai ban na kaseng in hakni song ko ta makumnong ni race ka ni kapan ban ni kin turu lada ki dan ki nong song slong ki ba kwa ban kersan ni kini ki kon ni ki ba sai ki ba la ban poi sa ka thong andre na ka daw jong ka jing ban ka jing duk na ka jing bamdan ha yeng ki sange no ya ka jing uli jong ki ni ke pa du ki ban wan sakmat bat lang bat kaseng ni la ban ya kersan ya ki ta ni smo kumen kalong ba nadu kasdang ni kan kaseng jong ki dong ni badan ka dai ko loi kaseng ka badan be kata ka thong kan kersan ya ki nong di madan ki bayasat panyo ya ka hok kan ki bat ban yo itai bha ban la ban im bat kam pek mat yano kam punya pher jai ben riu bat ka ka seng ka badan lang ki ba pher ki briu ki ba wan lam lang ki sap ki pher ki jaka timenta ka sniru ki kon jongi ki bun naki nong pum no naki society ki ba pher dan lang ki chasi ki garo ki hajang ki bam day ki tribal ru but ni so hello but no comment ba kani kaseng ka ba bam pekmat bam iben yano ndai ka ba wan lam lang but kam tam ki kon ti jongi ki de ban tip baladang ikwa ka jing som sup ka kani ka emlang sa lang ba ka jing ya sa mat ba ka jing kilo kan habdan kata kajingnya trailang yim day banlong kita tiba iben ya tiba ban ben ya tiba